untuk try jong ka Jupiter Links YouTube channel tem tang la snat mai da ka channel te ki don subun ki bakali nga balai ngam upload video su ha ka to ka Jupiter Link YouTube channel te parlok ko dei ba ngam kwa ban upload video ha ka to ka channel ndrei ka to ka channel kala demonetize lane kam sha su yang ban monetize lane ban kamai visa hapo ka to ka channel tena kata katao nga haban snat mai no ya ka channel kala khang yanga live nai kata kamut khandai post ni bangan pelat bangan pelat video ha ka channel ngadang la ngala ban pelat video ndrei ba ngamla chu ban monetize ta katao ngala snat mai no ya ka channel te bun ki ba ong yang ba ka kerteng channel kaneka pelat na phang kalong ka ba sngoma su stream ndrei dei parlok banga thmusneu habanga snaya kaneka channel ngasnaya kaneka channel kalong ban ai jing tip ya fiki pat ba ki don ru kato ki entertainment kum ki vlogs ki video ki bangi ak komik kamtam ki vlog hinga shat le bhabat ki ne ki jing ai jing tip lane ki news namar nga ai khnang da ka kerteng pelat na phang namar ba ka kham long e daw ke ka kham long e daw te bat ka weru nga pelat bunja ki video ta ka daw dei re banga pelat rumah ki video ki bom la ban priang hapo ka im long salang nga pelat be ki video ki ba la ban priang haka im long salang ndrei kane ka jing ai kerteng junga pelat na phang de ka de ka jing satamat ka junga bat ka long ru ka kerteng ka ba pani daw ya ka channel ka junga te nakaliang ka jong phi ki parlok ki ba pet ya kane ka video mata wat nom suatu ba kelas phang ka kerteng junga ka channel namar ngam pelat re ki video ki balong persya ya ka im long salang lane ki video ki ba thmusneu ngam ju thmusneu re manga ndrei ngan kren be ki jing sha la kalong kumno ngai ki jing sha te nga kren be nga sei madan be ki jing sha la kidai ki kam bam sap ki kam arsap lane ki kam le silek khmat nga sei madan be te nga pelat be kum kita kin ki video ki balong syong ni ki balong kit jing mot te parlok siopha ajing kersan lam yang ya kan ka channel namar khnang bangan ya chaprang ya kan ka kam khnang bangan la ban pen shai sigi pat ba khnang bangan la ban ajing tip ya ki pat ba namar ka jing kersan ka jong phi ngai yu men sim bangan pelat ya ki jing sha bangan kren ya ki jing sha namar nakalin ka jonga ngakwa pan wanra ika bha kamiat haka imlang salang baga kwa ban rading khong kini ki kam asap kini ki kam sleu takadau hakini ki puar ki baladap ngalahap ban letru hapo ki thanat pulit kiladon ki bru ki ba ai pulis yanga namar banga kren ki jingsha ngam juri re mangai ki jingsha ngakren be te takadau ki don ki sipa sumong ya ki jingkren ki jonga ki basnole ran ndrei na kalian ka jonga dei re banga syukren kulmar ngam daju kham penpau kerteng hoit ki don kato katne ki benta banga haban penpau kerteng ru leda kade nga bangan penpau kerteng ndrei na kalian ka jonga nga habis bet kat kum ka konsep ke tanga don kam penpau kerteng nga penpau kerteng ya utau bru nongle ya ka kam sneu lada kade nga lada snode nga ba nganum penpau kerteng ngam penpau kerteng re ndrei ke balaja ini kipor ki baladap kalong ba nga lahaban jating khuru bat ka an lahaban let me hapu police station te nakat liang ka jongu buru ba ai police ba khot hajir ngar takaliang ka jong uru baklahi ndrei menta te ngilai su
te kane baru kadai ba manga nga kren beji kijingsha omdere banga shutau nga kren beji kijingsha te haba nga don nya kabantaban kren te katkum ka constitution jongkar India lane ka citizenship jongkar India ka don ya ka freedom of speech and expression ka hok ba ngin kren ba penpau la jlo ki jing sngo ki jongi habangi ite ban penpau te ngi hapan ban penpau ngi hapan sai matan te ki don ki bas ngomong ladangi kren ki jing sha nrei manga te ngam ri re nga kren be ki jing sha lada phi ai police ru ngam chep ting re habang kren ki jing sha te takadau nga kren be ki jing sha namar kumangal ong phi mentan ba katkum ka constitution jong ka rindie kadon ya ka hok bangin kren bat pau la lu ki jing singa jungi habangi don ya ka kamram bangin pensingau lane bangin penpau te ngi hapan penpau haba phile ya ka bomde ngi hapan penpau te ngi im haka demokrasi te karis sinsyar pat ba karis sinsyar pat ba bat ka rindir kalabu hapo ka riti sinsyar ba ngila ban kren bat penpau ya ki jing ki jungi ngila ban pensai pat ba te lada phi khang kat no nakalian ka jonga te ngam juri ngan penpau be ki jing sha ya ka badai bangan penpau ngan penpau be ngam shifting re nang ne sakmat le ngam shifting shu ngan kren be ki jing sha yaki bomde te ngam ju kren re ndre kren be ki jing sha namar ba ki jing kren ki jonga ngam ju tim si re yano ngam ju tim si yano ngam ju tim si ngam ju tmus new yano te lada ngakren ru ngakren be ki jing sha te lada fis ngomong ru madadap stoken haba pilale te pilale ya ka bomde te ngi hapan penpau ngi hapan kren te nakalian ka jonga nga kerpat ya kito kiba ngomong so haban ya perkhat bunsin habangi im haka riti sinchar jong kari India ka badai ka demokrasi ngidon ka hokban kren ngidon ka hokban penpau ndai ngimdai pat ban timsi ngimdai pat berngam ya no ngide ban kren bet ki jing sha katakan ka long ka bat don kam hakari sinchar pat ba te menta perlok ngana thu ya phi ba ka ba penlong yang ha bangam pelat video shoot hakato ka Jupiter Links channel namar ba ngapelat ya ka video thma katma Israel Hamas te nakaliang jong ka YouTube ka strike bha ya kini ki video thma ka strike ting emta omdai re banga pelat kulmar banga susim kulmar ki dorlane ki video ndre nakalian ka jonga no pelat ru ngara examine bha nga examine shwa bangan pelat namar nakalian jong ka YouTube kam sha bangin pen i pelen ki jing sao lane ki jingyap ki bro PV na mba kine ki ba shat pelat khubor ki shat da lada don kino ki jing sao lane lada don kano ka medjap jong nunu bro kida ki medjap lane ya ki no ki bro ki ba mansal wada ki merat ki ba mansal ki ba yap nakaliang jong ka YouTube kam syare ka strike ba te nakaliang ka jonga ngala yale ban bot ya ki role ya ki polisi jong ka YouTube ndrei nakaliang jong ka YouTube ka strike ba o cha kata ka video nga sim ya kitur omde kidur ki ba ima kidur ki ba ima ki ba pen i ya jing ya breu ndrei ba nga sim ya kidur kidon ki Hamas kata ka video kan kidon ki Hamas ki bere ki leno te nakaliang ka jonga nga kram sim re ya kadur ka ba long ima ka ba pen i ya ki sloy ya ki tiar
yapom lani ki ter thma ki ba ima ngam sim re kum kata re ba kalastrek ima kalastrek ka YouTube kam sya sure ban pelat yaki neki video thma but ki don jimaru yaki YouTuber ki ba melien ban pelat ki video thma but bun ki YouTuber ki bala sya khang ki bala sya ban ya ka channel ka jungki namar ba ki pelat yaki video thma Russia Ukraine ki video thma Israel Hamas te bat ki video thma ta kalian jong ka YouTube menta kam sya shure kam tam yang ki nong India yang ki nong India te kelas trik bhan marba na kalian jong ka sarkar India kadang suyo jingtip dang menta shibit ngadang yuk jingtip pan na kalian jong ka sarkar India kam sya shu yaki YouTuber bakin pelat kini ki video thma ki video thma namar ba lada ki pelat ki video thma ki ba nakiwe kiri te kemut kalong kumba ya lambah kelarin kumba penting pen ir ya ki nong India te na kata katao ka rindi kala strik hamta kam sya shure yangi ki YouTuber nong India bangin sim yaki video thma bangin pelat yaki video thma naki we kiri kum katma Israel Hamas kum katma Russia Ukraine te kala strik bhaken kam tam ladangi sim ki toki dorba don dor lekno kine ki dor bapen i kine ki tiar ya pom ki ba ima kum kita ki video ka YouTube kala strik bhamta te nomar ba balai ka strik ka YouTube kadau imat ba kala pha ka sarkar India kladon ka jingnya soy sekolah kladon ka jingnya soy sekolah kapren ka sarkar India bat ka YouTube na kaleng ka sarkar India kala pha ya ka YouTube bakan strik bha ya ki YouTuber nong India ki ba pelat ya ki video thma ikini ki video ki ba shirke jong kini ki we ki ri jong ka pertai tena kata-kata kan ka YouTube ka strik ta te perlok hoet mangi ki YouTuber ladangi sim yaki video jong ki we lane ki dur jong ki we ladangi don ya kataka jingtmu ladangi don ya kataka jingtmu kemut ngilaman sim ya ki video jong ki we kan ladangi don ya kataka jingtmu bangin promote dai bangin sim original kam edit ni dai ban edit dai ladangi don ya ki jingtmu kum kajing ajing hikai kum kajing kren kubor te kum kajing ajing tip kajing penpau ya ki iki ba ngodon kam penpau ngiri don ya ka hok bata na kaliang jong ka YouTube ru ladangi le kumta kamut ka syahi ladangi don ya kajing temu kan namar ladangi habis katkum ka constitution jong ka India ru hak po ka section chispa nyo jong ka Copyright Acts 1976 kasya yangi lingba ka fair use bangin kren kubor bangin penpau iki jings ngau bangin ajing kai iki we kasya yangi ladang don kum kita ki jingtu kan tarang sim makna iki video jong ki we ladang don kum kita ki jingtu na kaliang jong ka sarkar India lane na kaliang jong ka constitution jong ka India kasya hapo ka section chispa nyo jong ka Copyright Acts 1976 kasya ini ladang sim ki video jong ki we ladang don kum kita ki jingtu ki ba nga batai pi mentan enrai bunsin pat kine ki ba sim ki video jong ki we kim datibha kisusim original kum to kim nang ban edit te kajing temu jong kiru kim da don bhare kata kajing temu
bakin bakin pensai ba lane bakin keren haka dorjong ki kubor lane baki penpau ya kanu kanu kacing smell lane bakin kritik bakin kentho kimda kimda don hare kum kata ka jingmut kisu sim kum to kisu kopi original be pelan original ada pile kum tate lada don mono mono ba ai copyright strike ya pi lada ki strike te ki la ana kaleng jo ki strike ndre lada pidon ki jing temu te lada tuno strike strike ru na kalian ka jong pi te pilahi banyak sat baka YouTube te lada ki ai ki mudoi ejahar lane ki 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 berking kim sha ba people like ki video jong ki lada lada kim sha kamu lada nakalin ka jong pi but baca ki role ki an pi but baca ki role ki an kamu pila banyak saten markat kum ka copyright acts 1976 hapuka section sispanyo pila ban penpau ki jing seo pi subu manga ngalah keren kum ni te nakalin ka jong pi sim ka video jonga pi keren pi pensai halor kan ka jing keren jonga te nakalin ka jong pila tangwa phimde pat ban sim original phimde ban sim original so upload ka channel ka jong pi ndai fi ban itet ke nakalin ka jong pi de ban pen i ya ki jing keren la ne la pi sto da ki title ru sto da ki text ru pila ban le buta te parlok nga kerpat phi ba phi de ban kersan nya ka channel nama ka channel ka de ka sub channel jonga na ka jing bom pelat video shoot jonga hakato ka Jupiter Links channel kato ka Jupiter Links channel ka de ka channel ka ba he but la ka pelat video kila viral ha ki video bun ki patba ki la setonat kato ka channel bat nakalin ka jongaru ngala sngau benot hi ba ngamla shu ban monetize ya kato ka channel nrei oman sere ba ngan hapshinan da ka channel kmai namar ba ladang upload video ha kato ka channel kalong wis yang ay kapor namar ba ngamla shu ban monetize hoj ban pelat video te ngadang la ban pelat video namar ka bu por yang tang live nai kan dang ai warning yang kampadai reka permanent strike kan ka jing sha suspend yang mata ban monetize kade bang ayo ya ka community guideline strike kamut ba ngambut te ki role juga YouTube ke link ba ka khubor thma ka bangala deban pelai te ka strike kata ka video thma ke ta kada te perok sehapan ajing kersan biang yang link ba ka channel namar nakaling ka jonga nga wa ban wanra ka jing bah hapu ka ino salang nga kwa ban wanra ya ka jing sai namar radon kino ki kam arsap ki kam butu nakaling ka jonga nga yeng be nga yeng nga pensai be sepi ki pat ba te ki don lese ki entertainment ki ba ngan sale ha ka video kum ki vlogs kum kini ki comedy video ru la ngayo ho ya kum kita ngan pelaci namar ba manga nganang dei tangu YouTuber nganang dei tangu YouTuber but ngampat dere uto real journalist nama ka jing wan jonga hapo YouTube ru kadang long part time kasulong part time ngam dere banga tray full time lane banga concentrate bet baru sisni nga plat video tang hak puar banga like puar te pi mta pekan ka kamera ru kalong kumne kalong ram kam dere ka studio ka bes mar bangam don re haying nga susah ing wa mta te ngadon hangne te ki tiar kitar bun mga i asnong te takadao nre parlok wala kataru nakaling ka jonga nga happy pan pensai mar bun kiba
la kerpat yang kiba ong balai film pelaj video shu hakatoka Jupiter Links channel te mentaken ngalaya tu yapi de ka daw kan bangam pelaj video shu hak katoka channel hoat ngan sa pelaj hi lada ngam pelaj regular ngan sa pelaj hi nang nesakmat ndrei ba kadon ka demonetization ta kadau lada pelaj video omdei rebang su pelaj video regular kumbang pelaj misangan pelaj tang teng tumto mo hakato ka channel te ki video paman rasni dengan pelaj becha ka channel te perlok sampabannya subscribe te saya share ya ki video jong ka channel ka jonga bar saya like tu perlok te perlok ngan pensai kendiat lamar nga don ka record katkum kajing yu jing tip ka jonga ba ngan pensai lang ya kito ki parlok ki ba le YouTube mo namar bun ha ki parlok ki para YouTuber ki ba le YouTube ki ba pun nga hakini kisni bun ha ki ba phai arab ya ki channel jungki ke namar ba ki shem jing e ban monetize se ka channel ka jungki te kane ka jing shem jing e kalong ba ki su copy original jungki we ke lada ki shem jungki we lada ki nang ban edit lada ki nang ban edit kin keren no ngane kin ayo da ki text to change no ya ka color background lada ki la ban le kunta te nakaling juga YouTube ro kam da strike reke haka puar baki apply monetization ken nre lada ki su copy original jong ki wete kasa don bet ka reuse content kalong ba pi copy ki video jong ki weke ka YouTube ka detect ba ta ka daw te menta ap mo ngan page kane ka jingtip bangayu lum ken bangayu jingtip te akatum ki rules jongka Indian Information and Technology lane ki intermediary rules kal amen hapo usnam arjar afwe hausam arjar afwe kal amen ya kaneka Indian Information and Technology lane yaki intermediary rules kine ki intermediary rules kile kuno perlok kine ki intermediary rules kine ki intermediary rules kamut ki maham kai nakaling to kai YouTube nakaling jong kai YouTube ki nakaling jong kai YouTube kala maham kai nya ki YouTuber nong indi kalau ba kino ki YouTuber ki ba pelaj video hapo YouTube kiba pelaj kubor kan kini kiba pelaj kubor kini ban register hapo ka MID ka Metro Information and kaneka MID ho kini ban register kaneka MID kan deban register kaneka MID ngaso ka kemut ka yang naka contain meteorological information and ngaso department ini MID te ndai ka don ka jing bomlaban explain pa ya kaneka MID mereka ka short form ndai nakaling jong ka sarkar India kala maham ke lingba kaneka MID kaneka tenat jong ka sarkar India kala maham ba ki YouTuber nong India ki ba penmi ki kubor ki deban register kan hapo ka MID lada ki register kamut lada ki pelaj kini ki video ki ba penma ki we kini ki extremist lane ki kini ki terrorist organization lada ki pelaj kumi kini ki video badon ki sengle no
tena kalian joka YouTube ka perking haken. Ka perking pa kalong no kumya ka channel jonga ka detects te lada ka laba nga penmi iki video kiba lama ham ring baka MID jong ka sokan dia kan lada nga penmi iki video kiba la maham na kalian jong ka MID kemut na kalian ka jong ngiki YouTuber ng sa kawit kan tena kata-kata ngidai ban pikir bahaba ngi plat video nang nesakma lada ngi plat kulmar iki video em kamtam iki video kibalong ima na kalian juga YouTube katray bet katray na pang kakrugit bet tena kata-kata te perlo hagaw kalian ngaso dan bok ba kaneka channel ngadang supli kadang sudap tang sitayo ngadang sudap ya kaneka channel re ngalala man monetize dang min sisngi ngadang apply ka monetization re menin ngala la monetize ka YouTube kala pediang kanya nga bangan monetize kaneka channel te kalong ka jing don bok yang perlo but nga da ai kublay nga da senguru yapi ki parlok ki bal kersan rapa yanga namar ba kaneka channel lara umdai na ka jing kersan ka jumpi nga nomlong kumne namar ba nga dang pli kaneka channel tang sitayo te dang sudap sitayo andre ngalala ban monetize te perlo nga sengu nga da ai kublay hiru yapi ba pila kersan rapa kaneka channel ka junga te perlo kublay sibun kublay si ajar ngun do blay un don lem terkat pi unang kersan pi unang ai bore pi bapin yo ya kamet kapat ka bakot ka bakie bapin man pha ki kamai kaji ki jong pi te perlo ngamda don bun ketin te kaneka live video ro kalong ka first time yang bangan live video kaneka channel hoit menin ngala persyang ka live video menin tang ba menin pat nga lek haka function haka ka function jong ka mela ta khar ka ba long sha mairang te nga ngapoi mairang kan menin ngapoi mairang te nga lek hang to ha jaka ba perlong ka mela ta khar bawan ki ta khar te nga lek shaka to ka mela ngalai syaka to kamela te kalong i kendram ngam pelacure bakaweru kamlong interest yang ngamanin bang lech syaka to hoit ngaklem lech enjoy ngaklem lech penlut re ngasu su tangka bai counter ticket tangka bai rum ngasu tangka bai rum sipo tingka manin te ngaklem perlu de ere na ngam ibang re ki long kam kai plat takadau nga takaling ka junga ngam sotana re barkaweru ki nomairang ki long ki pastat hakaling siam ka junga kan ki bun ki pastat namar ba ki duna bha ki balet che ka to ka mela dakha ki duna bha tade kum sikwi ki jaka sisin balawan mela kharang to te bun ba ki bayalet ki bayai songsit re menin perbanga poi manga te tuna phafi ki nomairang ki bayalet kin ki khanar dan tang we angut te na kaliang kajunga ngayaro ka jing start namar kum kito ki jakai de kum kito ki diki kam kai te na kaliang kajunga kamut ngakwa ban ya kentiu prakasi ke takadau geng sayaro ya ki nomairang kilong bastat namar ba ki kito kidi tangki kam business ya kito ki ba wan le kid khat kidi tangki kam business te lastiu kabairung ship tingka kabairung rei ladang kwa ban lechong to ki swing ki to ki jing le kai kum kito
hafsir ki prapo sfatengka te parlok jaka ban leksiu lesyong kai to de lek penerus pakai dekaru start buat bat wan ki tamasa hakide ki jaka pa kisah wan ra ki melang to ubi atat ki margin di te lalu kata kamai he ba kamai he dor ba kawe jingsong kai ka circle ne gitu ki jingsong swing kum kum kito jingsong swing kum kito ki jingsong klung prapo lane sispat tengka te mar ya perlu pisa mar ai udkar dan kamla thit daki jingbam gen thit daki jingbam thit dakado sikilo arkilo seteng kilo wan bam e ayeng kadang pedek yo bam e ki bahi ngasem tena kata-kata ke menemit nga off no but live video nga lit ya video ang to te ni ngam ipang re ka jile kai te nga off no ka live video tena kata-kata ke kane kade kasin ka panikong hakane ka channel ka junga bang le live tenta kamit te parok nakare ka junga ngam laju kam le real life kumne ngam ju kam le ka real life stream ken ngam ju kam le te tang manta kami thi nga penidut fat kamne te kalong real be ngam idit re kalong real be te na kata kadao kalong ka sin ka manikong ken yang bangan peni real kamne but bangan le live hakane ka channel te parlok kulai sibun ya kajing sibun ka jungpi kublai sibun ya kajing kersan ka jungpi subhananya kersan yang tongina kersan para kasih ngire ban kersan para kasih mangaru nga kersan bahaya ki jong ki kasih gen la kadai ki kam khai pateng la kadai hakin ngino ki kam nga kam support bahaya ki kasih namar nakaling ka jonga kwa ban wanra ka jimbha hapo ka imlang salang ngakwa ban wanra ka jimbha ka po imlang salang ngakwa ban ya trelang kin para kasih tena kata-kata ngam don jimus neure ka jinsta junga ya ka channel nga ai kerteng do pelat na phang dere banga thu sneu mo nga ai kran kum tu na mar ba nga pelat be ki video kat ki ba nga idon kaman pelat ki video ki ba song ni nga pelat be te kalau ngta ken parlo dere banga pelat kini ki video sneu video ting si ki video ki ba long klima ko ngam pelat de kumta dre ba nga sai ai kerteng pelat na phang nomor ba kalong sneu ya dau ke sneu ya dau te lese lada ngalala ban yasak ya kato ka channel balasya suspend te lada ngalak ban yasak ngam satelit video biang mo hoat ngam pelaci kuto ka we arteli kato ka we ka channel kalong wis yang wis yang kalong wis yang menta kadang don prank ka jinga sak ngalaya sak nge baka YouTube hakini kisi balde ngalaya sak nge te kapan kelan hayanga te nakare ka jonga ya sak ya sak menta ngadang up ya ka last message jungka YouTube tip ka kumno Andrei nakali ka jonga te ngala kerpat kan dere bangat musne halor ka to ka video bangala pelaj ya ka video ka ba ki remove yang ki ba ki nakali ka YouTube ka remove yang hakato ka jutar links kade ba ngapelaj ka video thma isra hamas kan banga ong fi mentan te
na kata-kata kan ka YouTube kasa remove ka video ka ka ong ba nga promote lani nga kantiu yaki singlet no iki terrorist organization lani kini ki extremist nga kantiu kumi kita ki sengge iki singlet no tena kalen ka jong de bang kantiu nga na iki kenja education video kan ba ajing tip informative video lani ki education video mga batay pensay siya ki ba bagalong ta sepangkat ma de bang uh, promote lani mga Krisyan, mga doon mentapat kaseng Hamas. Hindi mga doon mentapat kaseng Hamas, right? Nakaling juga YouTube at ka-detection. Di ba? Ka ladon king ka jinyate ka agreement. Hapring ka YouTube bat ka Sarkar India. Lingba ka MID. Lingba ka MID. Marka MID ka MID kemud kala permi ikanya kita ki intermediary rules ki rules ki bakat la amen ha arjar apwe kala permi ikanya ya kita ki rules ba kan strict ya kini ki content creators ni kini ki YouTubers ki ba apply video ha YouTube ki ba empat register perka MID lada ki apply kini ki kubor kan kam tami ki kubor tma ki kubor tma kini ki kubor ba langsung snow trim nagaling yung kasarkar India kala perkengeng dena kata-kata ba ka YouTube ru kahabot be ya kijing tha jong kasarkar India dena kata-kata ben kane ka video ka long ka jibutsai kam tame ki para YouTuber ki ba le YouTube kalong ka jibutsai kane ka video kalong ka jibutsai te omde ken ba ngina le kulma omde ban le kulma ngide ban but ki rule ki an te kadon yang ya ka freedom of speech and expression hapo ka article 19 one jong ka ritis sia ka India kadon ya ka ka hok bangin keren like do bangin penpau like do jing ka kecungi rei ladangi keren ladangi penpau ni haban pek katkum ki content umdai banga bangi shu pelat kulma ni hapan ban burru kenya ki rule bala tha na kasarkar India klang ba ngi ki nong le YouTube ngin nom sha nginom sha strike lane nginom sha suspend po YouTube rei ladangi le mate klem pipi ki rule ki ande ka jenjara ngi kalau ngta tarang yaj be ta kirul ki anyam kemala batha ka sarkar India te kasuk kenyangi nama roy ban kren kadon ya ka hok ban kren ban penpau ki jing sno kejungi rei ngide ban kren kata karukom kenya ladang kren ro ladang kalong ladut bangin kren ro ngide ban kren kata karukom ba de bangin timsi ngin berniam ikiwe umre bangin timsi timsang ban berniam ikiwe rei ngide ban kren katakan urim ke hoy lada pidon kino ki jingan tho ane ki jingan shai na kaleng kajong pi subu ukren uchi minister ne u deputy chief minister ne kino ki minister sarkar ne ki MLA na kaleng kajong pi pidon ka jingkwa pa pin pensyai pila ba pensyai don kamar kan tho kan long tena kaleng kajong pi pila ban kan tho pila ban keren rei umde king ban tim si tim sang ban berniam umde ban lekta pidai ban keren be jing syang na kaleng kajong nga sneo sneru ya kitoki YouTuber hapo garu kitoki YouTuber uto we de na garu to we de okato ka we de kala hapo asam ka we ka YouTuber kan
te utowe te udang hapa po garo. Ndre na nganakan nga jonga nga penpau kajing persyak kan ya kajing le jong to deputy speaker Timothy Disira. Nakaling ko nga penpau kan kajing persyak ya kajing le jong bapli kiri pat ba ule to te fan da kisis pakrur de kaskim memal eru sisnem kampat poere te sis pakrur. Lakuno kumno kadang poe tang arkrur sanu pralak kum ta right. Arkrur sanu pralak ne kum tahi. Kala ban tam re kadai kum tahi. Sis pakrur re kampat poe. Sis pakrur kan kampat poe. Kaskim memal tena kalian jong tu deputy speaker ulale bench papalat kan ya ki pai ba pli. Hoet kaba kungsan kade banyak keren ya setu swa ya keren ya setu jimur swa dai ban su ai direct daka FIR ban su fan direct ya ubreu dai re ulali kam snu hadu katno ula penya breu atau ula hato kito ki youtuber kila penya breu kila show breu kila pen sa breu tang ban su keren hapo social media kamu fan naki siswa krut kane de kalong ka bumla long pi hapo ka demokrasi lane hapo ka ris syar pat ba uto ka demokrasi nama te ni hapan kam tam politician kini ki bru ki bala yang hakirin san election de kimde kin ban le ben ki pat ba kimde ban le ben ki pat ba la ki kan thor ki di ban sabe da ka jing kan pat ba mo yo men sim da ka jing kan thor ki pat ba ki yo men sim ki yo men sim ki yo men sim na ki yo jing mo usubo la da undan mana mana ba kan thor kumut tada undan mana mana ba kan thor te yo jing mut hiru yo hiru ka jing hikai te udai ban syak beken ubre bala long no susar ne ane no bala rung hapo ka politik em waktu tu basu yang hapo rensan election ru udai ban sengap lade tane udai ban syak ken ya ka sur dung kipat ba lada ki kren maknaru lada ki kren dakataka akor kaburom kan wat lada kikren snuru lada kikren snuru kito kibala rung haka politik te kimde kin ban leben ki pa pile ben de jaka ba pin dang job biang ru pin sa floppy namar ba kipat ba mentak lalong ki ba start ki ba syai pi le diktator hapo demokrasi de kam long pi sincap don bor kan hang ne hapo ri India pile kum ha North Korea te kam long pide ban sngap kan ya kasur di pai ba dada ki kan tho dada ki kren kumno kumno kito ki ba la long ki minister ki MLA ki nong sensar kan kide ban sngap kide ban syak beken haba pila rung haka politik te ya phiru jit ki pai pa te pide ban sngap pide ban syak beken nya ka jing kan tho jing ki pai ba te lada fisya pat kamu lada phim le re ka basneu phim penhir keputre ya ki pat ba kemut ki pat ba jaka kin kenta ja phiru jaka ba kin kenta ja phiru kin kersan kala ndre lada phi penhir keput ki pat ba te ki pat ba mentang dalam pastat kilalong ki basta te lada phi penhir keput ki pat ba te ki pat ba ki mentang kilalong ki basta jaka ba kin kersan phi kin kentat kala te next election kemut pinsarem kata kadeka prediksi juga
Kamu kin rem kini kiba penihar putih kiba ba kan. Kini ki bro kiba penihar putih kiba ba kiba le ben kiba ba de. Kin rem cabot demokrasi. Nah kalian jong kiba ba kila start deh. Teta kada kan. Nah kalian ka jong ate ngayaro ya deputy chief minister ni ubak preston. Kumjuru yo korasang ma kibun kiba kentok kiba don kiba komen sneuro. Keren kumno kiba ben preston. Kisah ben. Kat balik ki patba kat ba ben ki patba kumno kisah ben. Kim penihar keput kim IFIR kim penihar keput ki patba. Te ban long kumto ki politician ki real politician ki bala jar ka jimut jung perkate ki ban long kum jong bak prestun jong kota sangma ndrei kumuto deputy speaker te uto te nakaling ka junga ka pandriam ya ka jingle ka jung namar ba ya ki patba papli ya ki patba papli fan hadu sispa kror de kasus ki tana usu bu tang ka FIR hot kadang kamjelkom ndrei hadu sispa klor de kala jenjar kan ban siur ani la sile keputsa hadu sispa kror kan la sile putsa la sile ben te kinok sar kimde kan ban le kumto kan na kalian ka jonga watla ngade kasiru nga pendrem kum ya kato ka jingle kan ki don kato katne ki kasi jongiru ki balarung haka politics ki ba le ben ki patba tang bas komen ru ayafaya tang basu penmi video ru ayafaya kumangaru kum hakan ka por kepala dap ngablet tulis session rei nakali nga jonga te habang akren ki jing shat rei don bok patba ingela yasuk ngela yasuk tu jimut te don bok rei nakali nga jonga te ngam ju ri re ngan yai keren be ciki sangan permi be ciki video da dan kino ki jingle asap ki jing bom treho kamut ngan permi video baik ngan pensai be ciki pa kalau target te nakali yang kajonga akan tu yaki niki politician la neki bro ki bala runga politik ru tada kim padai politician re kito ki bala yang recent election kim dai ban leben ki ba kim dai ban kaput kim dai ban leben ban IFIR ben ban set patok ki ba tang basu komen tang basu hela tang basu hela sa upra aja ka balong jingalang NPP dan ne SPP dan ne UDP la su IFIR no tang basu pertasa upra la IFIR tang basu komen ru la IFIR kum kita kinong sungsat ngimjit kum kita te chit la dai ki ba ki bala start kim jitre nakali nga jongale te wat ya ka jingkren yang baru pi pidang soleran nane pidang keput ya pi keput te ka jingkren yang ba tang ban kren pi keput pi leben ki ba te katnole la da long kita ki nok sungsa la ki politician katnole la da long ki nok sungsa le pin leton bor tena kata-kata kan mangi ki ba ngimdai ban su jit kulmar ki nongelam ki jongi namar kito ki de ki syatri kim dei ki kanra ngidai mangi ki kanra ngijit mangi de ngijit mangi te ki dei ban sngabe ci kasur ka jongi ki dei ban sngabe ci kasur ka jongi kim dei ban keput jongi ki no sasa ki sakri jongi ki keput kelai ki kanra jongi ki kanra ki keput nakali nga jonga dengan priang kiba dang priang ya kum kita ki politician ne ki no susar kidang dei tang ki tli japin
kidang day tangki bi tang ban Ukraine tang ban komen la ai faya te katno le la daki layu sin charle kin sale como presiden juga North Korea kum North Korea pidai ban budbe jakirul ki an kumbala tha uto nong sensaru Kim Jong Un pidai ban budbe la dafi persya sarkar mlong re tang sute bu Kim Jong Un de unsong be jaki spaju siap siap penyap siap penyap te nakata-kataw kay po demokrasi nong sensar kidai ban komen kemudian ngiput cekatoka artikel 19(1)A ka freedom of speech and expression ngila ban tempau hapu komen ngila ban keren ru te nakata-kataw phim day ban lekan rat hapo ka demokrasi lani hapo ka risin siapa ba lada pide kinong sasar pide ban sngabe ya kasur ngi upat ba ken pide ban sngaw hat lada ki kan tho kan nol chuken be ki pat ba ki ba kan tho ki ba krentin snow chuken be ki de ki beke lamar ki ne ki ba kren tin snow ki ba komen tin snow em kim dere ki bru ki ba long uh, ki ba long fully intelligence lane fully genius kidon hi kata ka defection lane ka jing tuna ka perkat perda tada unde kunta balikin su komen sneo kin su tim si kin su kren sneo yo bre tada hidai ki bro ki babiang ka perkat perdan je kim ju tim si kulmar kim ju tim si kulmar kinong sensar kim dai kin ban le ben kum ya kita ki bro tang tang ba su tim si tang ba su pertah pra aja ka yalang BJP jaka yalang NPP jaka yalang SPP kemutla ra thana kum kita ki no sensar ngin ajing gersan te kat no le ladah ki layu sensar kin le ngi kat ke bakimon kin le pe kum kaji sensar diktator kum Kim Jong Un tada kwa ban sit nyap unsu kum me ki paju sit nyap to breu ne tai breu ba komen sneu ba persya ya kastor kan ngi lani ba persya yang un sa suluk ong bet kum ta un sa le bet kum Kim Jong Un lada pijit kum ya tau breu bet lada pijit yang kum ya tau breu te un sa le bet kum Kim Jong Un wat hapo demokrasi ro namar bakine ki badon hakaborem kine ki badon hakabor wat la ngi im hapo karis ri sing syafat baro ki don hi kabor ban le ben ban nyan ben ngi ki pat ba kirit kirit ya kita ki politician nam kita ki politician mane ki bro rong hap haka politics kiba persya kiba leben kiri kiri nak kalian kajonga ngap sotanar ken ngap perdam jur nak kalian kajonga kan nak kalian kajonga perdam jur kumya kita ki bro te parlok kala jrong haka jingkran kajonga lajan poi sikenta te kadai kasin keban kong yang pangan pen i live ya kadur kumne
te parlok ngalayu iya ki komen ki bon ki komen. Kum tamo bro. Neu ya kalashai. Keren bek tar ba. Hoi ngan keren bek tar. Ngan keren bek tar ki jingsha. Ngam juri re ki jingsha kan. Te komen. Labun bajar mo ki komen. Te parlok. Kublai sibun. Kublai si ajar mu. Ngan keren bek ki jingsha. Ngan ya mi bek ki video nang ni sekama. Lamar ba ngakwa ban wanra iya ka jing baha po im lang salang dei banga long banga kwa ban karoi kene ka jing sneu hakane ka im lang salang kedungi dei banga kumta rei ngakwa ban wanra iya ka haka miet iya ka jinga sukya sain haka im lang salang te ka badai bangan keren persya ro ngan persya iya ka bad ngaso dei banyaro nganiaro te tangkini ki kentin ki jonga hakane ka miet kublai sibun kublai sajar ngu ya fikin nong pe te to blai un dalam dekat kan un dalam dekat ba phi khang ma phin yo ya kamet ka phat ka ba ko cha ba khie pat khnang ba phin nang man ha haki liang baro haki kam ki jam ki jom phi haki jing tre ki jom phi ki ba man la kasni te kublai sibun kublai sajar ngu ngin sai kan du biang ngin sai siam biang haki we pat ki video good night, tears